ilai cikino ki office laneng ilai cikino ki department ki baper ni iba ki penmi iba ya order ba lada pimdan ya adhar pinamla ban le ya kono kakam mentang laneng impai kum hagi baduk ilai MG NRJS kaba kade ke belas pas ni kaba kila penmi ya ketu order ba ki bomdan ya adhar kapisa kan namla bandrong hapo ki account gojuki tendrai mano banyeng banyele ya kata kajing juki pai ba kidan ki bomon kidan ki bom kwa hero tendrai kim bangse pade namar kajing dawa juga kepo bat kajing dawa juga yang kesem hibur koi tede na kata kadau ya keba nakaliang jong ni adhar hi nakaliang jong asimet na persya tebat kanong ngot pada ki bandon ban yeleng ban yeng ban persa ya gini namar ngidon kam ya kekti kamon kekti kediang lagi pai ba ya keban ai ke cingkersan ha kebangin persa ya gini namar ba kanehi ka adhar ka patlong ai ni po jong ka supreme court hendrei de ke tang jing pendi order hi nakaliang jong ka sarkar meghalaya bat na ki weki pat ki department hendrei nakaliang gujingi ka AIM ngi ketu ya ka health department nani ka minister ka bari pai ya kene ka health department ya ka kamde ban penbor ya kino ki bom kwa ban simyo ne adhar bat nakaliang ka sarkaru kade ban haban perkhat nagamenta ba kumno shwa ban penbor ban simyo ne adhar ban sondor ban ban kade ban haban perkhat asin lane haban perkhat lagi spak sendro shwa ban penbor ya ne adhar namar ba ngai hadu mentahi nakaliang ka supreme court padon hi kano kordar tenang ta susu ke ke ba ni don kam ya gajing la lo nyapo jong kene ka jela ka jungi namar ba ni pe bat ngatrai bi hero ba hakini ski ki ba mentahi lada pin pe pini ba gajing em ka jungi ni em hak pedang jong gajing sate amrau ngimlong lai lo ha bangin lai ngiwan sikino ki jaka ki bentaro dede na kata kadau ni don kam ya kaban ai keti kamon keti kadiang na kabenta ban kumno ban pene ya kata ka jingem ka balai loy ban yo lai loy ban em lai loy khnang ba kini ki borok khoi ki nam jasu ha kini kisngi ki banawan ha pedeng kane ka jinga jati ko jungi te garo ngam da bun ketien chu hingan bun kot no ya kane ka jingkran te pini khamyo khamsai na ka jingkran nai kaleng i chairman ba bansai mar banyang te ban kaleng ko jungai nga kintu aware biang ipi ladang indon pande po hakawai ka program ka ba ngin sa pulong biang lese te tong ini mi renti nginya petip lang sa ki lok ki jor ki bhai ki basem ya ka bang imde ban benut ya por hendrei ngi de ban wan sakmat ya ka ban peni ya kita ka mensim jong ka jingatli ka jingilong kawai hapeng jong keri bagajai pedrew hi bora kawai namar ba ladang imdan kata ka jingatli kabun ka jing sayuroi ka jingi kala ap hajan ingi bat mentah hiro ngi ladon hi pedeng ka jing sayuroi hendrei ladang ngimdon kata ka jingatli ba nangne ba kapor kadang don hendrei krempep balasai kan sa astang ka jing babe te kumtanga ai khulei lang epi saisen boro ki balaiwan sekene ka program walong tak kidian ngoro hendrei kubalong mene ngimdei bandu jingkerman hendrei epi deban dang ai mesim pada ya ki nong ilam ya kebakumno ki nang lakban petulun ya kakam ki banang hapan ya nang ne sekman te tanggine hi ki kintin ki bangga kendiat